Parlok be menta suggestion nga pediang subhai phi hakane ka channel banik blog dengan ti bro philio i ha klap thai kubor baga jingkren jongini kong parlok sngob ha ban snap khndiat tok ya ga jingkren jongini kong hakane ka por ka jingkren ka jong MLA jong ka konsensi maulai iba brai kalau ka jingkren ka bakhlem nom rim sisa namar haba phile banyalap election hakmat ki jong hakmat ki paina na tharaim dadon kam tapi banom banahap ban kan tho ban khring yu pai ba ban kan tho brio ne ban shu ben brio handai asmo ba phite ben lebe takinong rim ki jong phi ka ba phi piton to ai bu pai ba run so tho ke ni ki takinong rim ki ba shisha om fin shupmi takinia ki khana tang ki jophi ki bale se ban pen bi yo pai ba kane ka jingkren jongini kong hakane ka por long thik kumba bishni ya voice of the people party haka jing elap election jong ki briu jong voice of the people party namar ba kinong molai ki bun bha ki briu ki pakrshan ha upra nakata kadau kene ki briu jong ni national people party ki la persyang ban pentron ka tu ka ne ka voice of the people party ban ngakwa i ba bre bakum baki cukran na kapor sa kapor baki kilong kita kiba ya jak lenti ka bade kiba ya jak lenti ka bakhoy de mendon be ka transparency tama ko kan be pensai mo Sngow bha wat batai start sngow bha wat jusneng ha voice of the people party ka voice of the people party kala tiphi hala kanong rim bat ki pai baru kila suthui kal long rim jong voice of the people party om don kam ban batai kham tam le phi ki briu jong national people party NPP sngow bha wat ju batai start ha voice of the people party lada phi kwa ban batai sngow bha batai ha national people party NPP namar ba voice of the people party kampriang ya gini jingkeren ge jongpi walda piong ya kita kintin bagani ga voice of the people party ga kan tho briu henry kane ga jingkan tho jong voice of the people party kade ga jingisha namar ban shukran hasuro sengken hamadan hamadia bat ban shukno kani kanong ki ka ba nakaliya ka jong haru namla bat pedia di ma phina kong kanong krisyan jong voice of the people party ba phimla ban pediang ya jingkren jong voice of the people party haba phimla ban accept ya jingkren jong voice of the people party ya jingkren ge jongka lagade haluti lagade haskin lagade hasurokru omnele namar bagi paiba kila pediang ya voice of the people party ngi klem pen bore phi ba phin pediang ya jingkren jong voice of the people party namar wa phi pidon hagliang jong national people party NPP sngew bha wat ju patai start ya jingkren ya jingelap election jong voice of the people party kumno gene ge breu jong national people party kimle ran kumno ke wan batai start ha jingelap election jong voice of the people party kumno ke dang batai ha jingkren jong voice of the people party kumno ke dang batai ha jingpen sotu bai ba jong voice of the people party gene ge breu jong national people party NPP kumno kimle ran kham tam le ini kong artat be di rikun thai peace ngobha nai batai start om don kam ban batai start ha voice of the people party ka voice of the people party kala suthu hi hala kamram kumno ban pen suthu e pai ba kumno ban train ban tau pai ba wat ju pen thopria wat ju batai start ha voice of the people party namar ba ki bru jong voice of the people party ki de ki bru ki start om ki bru babit balik ki kan tho namar ba ki kan tho ya ga jing shisha om ba ki kan tho da ka fek la ne ga jing thok ki kan tho be ya ga jing shisha ka de ga real be ki kan tho ha ka national people party NPP namar ba ka de ga jing le ga jong phi namar ba ka de ga jing long ga jong phi ngi don kam ban kan tho sa sisiang anong biang ya phi ba brai makam dan kanu ga jing thu na kaliang ka jong ni kiliang ya te ban pen klem ya ka isi welang khamat ka VPP henry nakaliang ka jongi nyai lai lut ya kaisi welang khamat ka VPP ba kantrei ila kakam bat nakaliang ka jongi ro lada phi dan kam kabangi ni ne trailang ne ngin kersan lang ya kaisi ngilong ki bakloy ten re ban thmu hi ban pen khlem ya kaisi ka jong phite kam dan ko kata